Kawai ka kantai kala keno bau pastor Bajendar Singh ula le bejot ya ka bat ula le blackmail ya ka da ka video le bejot ka keno bau penyat ya ka kam thok ban pen kalaniam kijing hakaliang ka an kinang kiu na ka banta unong yalap khubor Kristan u pastor Bajendar Singh namar bakat to kanengot ki kantai ki balatrai chisen hapo jong u hakajing syakri jong u kilami bat kijing tho khana jong ki sapang kajing la ben jong u hakaliang ka shong kha khle kawai na kinong sha la ben kabalai kren bat ka Republic TV kalai tho ya kijing ka ba syarkhe jong ka kabala penmi ya kijing keno ki ba jur persha yo tei pastor kala keno ru bau pastor Bajendar Singh ula le bejot ya ka hadin bau la penjat ha ya ka bat kala shon ru ya ka video jong ka tei ka jingle hadin kata ula penjak burom ya ka da ka ba penon kam ya ka tei ka video bat ula le bejot ya ka haki babon ki kam ka tei kalong kemi kala ya thu ba kala kando yo pastor Bajendar Singh haus nam arjar khan riu arjar khat nyau hakaba kadang yai lingba ya kapor ka ba namar ba ulok jongka ula klalong unong di drok kala ya thu ba kala jingo ya kabalang jong u hakasin ka baningkong hadin ba kala yo sngo ya kapor pen koj ka ba phla jong u da ka ba kermen bau tengah jongka un koj na ka jingdi bu ai ngalai kando yo u hakasin ka baningkong haus nam arjar khan riu arjar khat nyau ngalai kando sibun kijing haying laong yang ada weu briu man le jingo yo u da ka ba ong ki kamba kin saja hang tei kalaong bakalawat ya ka Facebook jung u ban tip khambnia sapang jung u bat kala sakut bat ka jingsngau ka babha sibun sapang jung u bat ki kamba jung u lingba ki ba ui kumba open ko ki jajing pang baro ngalastang mole jingo ya ka balang jung u ha sektor 23 bal bhawan Pastor Bajendar Singh ula sim yo nomor phone jonga lingba kinong tremon ngobha jung u kinong tremon subha jung u kila phone yanga bat kila tho yanga sapang kijing sang simet jung u kila ong bau kul jiru uju penlong yi kijing alang simet kum kijing alang ha kijing alang ba pher long weu briu ubakerteng udayamon hadin kata Pastor Bajendar Singh ulas tang ban khod ya ka syaki jinga lang simet jong u man kapor kala keno susu ba ula pengop ya ka da ka bokular ban penlong ya ka kum ka kli jong ka tenat UK bat ban pha ya ka syuke haba pen kan mawi ka sen ka baningkong ba pastor ula le bejot ya ka katei kalong kemi klethu ba katei ka sngi ula khod ya ka banikando bat onda kala poi hangta ula ai dawai penjat tha ya ka bat le bejot ya ka ngam kan mau namar bangla syak penhiar mensim reha bang apet ya ka jingpang hakamet ngala bantim balale ke babakla yanga laong kanong sya le ben da ka bas ngusi kat ba kadang ya thu ya ka jing thu khana jongka hadin la keno ba ula le bejot ya ka bun sin bat berngam ban pen priang ya ka video bas new jongka lada kam island katai kanong sya le ben kala keno bah ka wei kapor Pastor Bajendar Singh ula syok ben ya ka nambar baka kentany bane kendo bat u katai kabriu kala keno susu yo Pastor Bajendar Singh bau penyat ya ka kam thok niam kabala bei tingka ling baka channel jong ka hawala kala ong bau la pengop ya kibriu da ka batrwai ki jingbam bakan jaman sim jong ki jaj ba pher kum karupa kaksiar badmo koridor hakabala terwai kibriu ban yorong kerpang su haka jingsiu keliang ya ka pisa ka ba he ba ki jingle bala khot ki kamba bat ki jing penkhia ki ba ule game day handai ki drama bala pen ipat ba kala keno bau Bajendar Singh ula le jadu kala keno ru uju penbor ya ka panlom ya ki kli briu na ki jaka thang briu kala kentu ya ki bor badai pen ban le da ka bating yo Bajendar ubakat kum ka jing ong jongka ula penon kam baklai ki katto ka dengot ki kentai ki bakum maka ki don bon ki kentai ki basya sitom ha ki ti jung u da ki ting palat banwan sekman wat ngop ha ka kerteng jong ka jinge jung u wat ka bible ro kamla banyada ya ki kamrunar jung u kala ong Kawaipat kanong sya leben kadur kepala ring lembaga CCTV kajing sya tombor met jongka
dau pastor Bajendar Singh kala sapriang bha kala panpau ke jingting na kabanta ke jingsingan jongka bat ke ying kesem jongka kane kalong kami kabala ino kam sisndon na ke ministry jong pastor Bajendar Singh haden ke jingsyak tombor met jongka kabala jah khatlai tarik kala keno bau pastor Bajendar Singh wala berngem ban peniap yala ulok jongka bat jela ukur